KTC TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor Rngi Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Kum shi bynta ban nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka jingai jingshakri ïa ki paidbah, ka seng National Hynñiewtrep People mynta ka sngi ka 30 tarik u bnai Jymbang 2022 ka la ïoh ban pynkha ïa ka National Hynñiewtrep People Mairang Circle kum kawei na ki shnat treikam jong ka seng hapoh ka Eastern West Khasi Hills District. Ha kane ka sngi ïa ka kam President jong ka Circle la pynkhamti ha u samla Stevenson Lawriniang, katba ïa ka kam General Secretary la pynkhamti ha u samla Kmen Jingshai Kharsyntiew nalor ki dkhot. La pynthiah smai ïa ki nongkitkam bad ïa ki dkhot jong ka NHP Mairang Circle da u Vice President ka NHP Seng Kmie u samla Carles Bon Nongbri, ha ka jingïadon ryngkat lang u Finance Secretary Seng Kmie u samla Akbar Lyngdoh Rngaid, bad u President ka NHP Mawthadraishan Circle u samla Alan Kupar Pariong. Ngi ki samla ka ri. Ngi ki samla ka ri. Da ka mynsiem kitkhia. Da ka mynsiem kitkhia. Bad tip briew tip Blei. Bad tip briew tip Blei. Ngi kular skhem. Ngi kular skhem. Ban shakri hok. Ban shakri hok. Met bad mynsiem. Met bad mynsiem. Ïa ka ri bad jaitbynriew. Ïa ka ri bad jaitbynriew. Hynñiewtrep. Hynñiewtrep. Lyngba ka National Hynñiewtrep People. Lyngba ka National Hynñiewtrep People. Hapdeng shibun ki mawjynthut. Hapdeng shibun ki mawjynthut. Bad ding pongkiang. Bad ding pongkiang. Ba ngi dei ban ïaid. Ba ngi dei ban ïaid. Ïaid shaphrang khlur ka ri. Im slem NHP. Ïaid shaphrang khlur ka ri. Im slem NHP. Ïaid shaphrang khlur ka ri. Im slem NHP. To khublei shibun, khublei shihajar nguh, sngewbha ïa shong. Phi ka thong ba ka seng jong ngi ka don ka long ban ïada ïa u pud u sam. Ka thong kaba ngi don ka seng jong ngi ka long ban ïoh noh ïa la ka jong ka aiñ bad kata kaba ngi ong ka Inner Line Permit lane ka ILP. Ka seng jong ngi ka don ïa ka thong ban ïarap ïa ki khunswet kiba duk kiba kyrduh. Bad ka National Hynñiewtrep People kam treikam tang hangne, hynrei ka treikam ha baroh kawei ka ri India. Hangno hangno haba don ki jaitbynriew Hynñiewtrep jong ngi, hangta ngi ngin hiar ban ïatreilang bad ki. Ka jingkyntu ïa kane ka circle kaba thymmai kaba mynta, ba phin ïatrei da ka jingïeit, phin ïatrei da ka jingïasyllok, phin ïatrei na ka bynta ki longdien ki mandien ki jong ngi. Kumba long u Tirot Sing u la ïehnoh shadien ïa ngi ïa ki mat ti ba ngin bud dien ïa ki mat ti jong u. Katno nga dap da ka jingkmen ban tip ba ha Mairang ki dang don ki Tirot Sing samla kiban mih na ka National Hynñiewtrep People lane NHP kiba ngi ong. Ngi kyrmen ba lyngba ka jingdon ka jong phi kan ïarap ïa ki shnong ki thaw, kan ïarap ïa ka dong ka thaiñ, ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Bad ba phin ïa ïeit, phin ïa tylli, sngewbha ba phin ym don kata ka jingïashun kawei ïa kiwei pat ki seng, ba phin ym don kata ka jingsngewpher jait, ka jingsngewpher niam, ba phin don ka mynsiem kaban ïatylli, ban ïatrei, ban rat nyngkong jingsniew, jingdih, drugs addict bad kiwei kiwei. Na ka liang jong ngi ka seng, ngi kyrshan ïa phi ban ngi don ryngkat bad phi na kawei ka por sha kawei ka por. Kumba ka motto jong ka seng ka ong, ïaid shaphrang khlur ka ri. To ïaid nangne, wat sangeh, wat kynran dien. To ïaid nangne khlem ka jingtieng, khlem ka jingrieh. Phi lah ban ïap, hynrei phi sah ïa ka nam kum u Tirot Sing. Balei ba ka kamai kajih ha Mairang ka don tang ki kti jong jaitbynriew Hynñiewtrep? Namar ka jingdon jong Tirot Sing. Balei ba ym don uwei ruh hangne ba wan ban seng ki business bapher bapher? Lait noh tang ki petrol pump. Hynrei lada ngi kum ka jaitbynriew ngim ïada, ngin sa ïakynduh jingeh lada la wan ki jingtyllep jong kiwei pat ki jaitbynriew. Bad nga kyntu ïa phi ki samla ba nangne shakhmat phi dei ban peit ngor. Namar balei? Namar ba ki briew ki thrang dik dik ban ïurung ha kane ka ri lum ba ïeit ba thiang jong ngi. Ki kwah ban pynjot ïa ka jinglong tylli, ka jinglong rit paid jong ngi kum ka jaitbynriew rit paid. Nga pynbna sha phi ba ka seng ka jong ngi ba ka ïaleh pyrshah ïa ka MoU kaba la ïasoi pyrshah na ka bynta ban pynngat ïa ki shnong kiba dei hok jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep sha kawei pat ka sorkar kaba ha Assam. Ki dang don ki bynta kum ka phase 2 bad kiwei kiwei kiba hap kum block 1, block 2. Na ka liang ka seng jong ngi pynbna ba ngim kwah ban ïohi ka jingjaw mat sa shisien kumba jaw ha Malangkona. Ngim kwah ban ïohi ïa ka jingshah ñion beiñ, ka jingshah kyntur put beiñ ïa ki jaka ki jong jaitbynriew Hynñiewtrep ba don ha kylleng sawdong jong ka Bri u Hynñiewtrep jong ngi. Bad ha kane ka por nga sngew ban ong, im slem ka NHP Mairang Circle, im slem ma phi ki shipai, im slem, to don ka mynsiem kaba shlur, to don ka mynsiem kaba shynrang, to don ka mynsiem kaba ym reit, ym kynran dien. Wat tieng ïa u lathi, wat tieng ïa u pulit, namar ma ki ruh ki dang donkam ïa kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Ki dang im jakpoh nangne, ki dang im kamai nangne. Bad shuwa ban ktah kti, ki dei ban pyrkhat ba ki don ne em la ki jong ki khun ki kti. Lada ki kem, lada ngi khlem leh ïa kaei kaei kaba long palat ïa ka aiñ. Hynrei lada ka sorkar kam sngap, na ka liang jong ngi ka seng ngi don shibun ki issue ba ngin hap ban pynsngew sha ki nongshukor jong ka sorkar ba na ka liang jong ka seng National Hynñiewtrep People, ka NHP ryngkat ka Mairang Circle bad kiwei kiwei ki circle kiba ngi la don kylleng sawdong ka Bri Hynñiewtrep. Ngi lada ngim hun, ngin pyrta beit, ngin leit tynruh beit, ngin leit kren beit, ngin leit pynpaw beit ba ngi ngim hun, ngin ym pdiang. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, im slem ka NHP Mairang Circle bad ka Central Body ka jaitbynriew Hynñiewtrep hi baroh kawei.